Halo ki para banget mat ki dear viewers ngawan ra IP ka ni kapor ya ka ketien jong blai ka ba im ka badan bor ka ba khamnep ban ka wat lam ar yang sertibat para banget habang IP ka ni ka kubor na ka ni ka Facebook live ma nga IP ki jing hikai am chu tang hi jing hikai ki ba long banga shu pentiang ne fi niki ketien jali je ngalak banong fi ndrei nga ai kani ka khubor fi ka balong ka bantai fi mdei ka batang bantai ba pila ban tang di gini ki kentien ki bang ai fi da ka jing ai jong trai na mar kran fi da ka bor bat ka ikhtiar men sim khut kan pelat lut fi bat kan ai kumno ba pila ban navigate ha ketien parang la ni ba pinya lang ba kita ki jingya ti jong fi ke ba pidang tasam fi jika jing kai ka bang kwa ban ai menta kalong ba ublai shwaba un ai ya ka fi shwaba un ai ka fi ka ba pitrang ka do nut un pen khut shwe ka do nut jong pi un pen khut shwe ka do nut jonga jong pi khanang ba nginum penlong blai thau ya ka ta ka ka ba ublay un sa hingi bat ya kata ka ka ba pitrang sisa ba ublay un da ai hadin kan salong kum ka ikhtiar kum ka bor ba pin pendan kampat ban yarap ikiwai am tang ta ba pin pendan kam na ka benta ka hima jong blay ba kan long shu nam ta ka buram jong pi bat kan long bet na ka benta ka buram jong blay bat ba ba pio e kaniru pin kemen bat kan long ka jingun toy ya pi ya kiwai bat khamtam ka buram nam tau blay bat kabar dan ru kibau blai hakani ka jingim unum ai yang ai fi unum ai yang ai fi henry kai kaba u ai hangi kata kalak kemen palat kai kaba udan ringkat to ngan sedang syuada kani kabar bun na pedang jong pi le segi para banget ni kisenran ki barang yat manta ya kata ka jingya lenti riklau ka ba de ki snem but let's see da ki post snem but pila juang nut ha ka jingem jong pi ngam tep ka ba de ha ka jingem jong pi hala ki dan hala mo hala ki jong ki jing terang ba pila duai sya jinget ru ya kani ka ba pitrang pila duai sya jinget pila duai deki miet bat sngi bat miet pila duai deki let's say amdai shu tang sistem arsnam kala ban long deki post nam ru henry pmi ka jing jubab ba kan ni ka jing duai jong pi kam dai pi pila la lut let's say nagi pop pila shakri yu blai henry ya kan ni ka ba pi duai pi empat yo ya ka jing jubab bang kwa para bangai man ong fi what let do jingkerman Wali du jingkerman, but dan le sina pedang jong pipat kiba bitar penbanyu belai. Mendai tang bagi dan ki mendai tang bagi bitar ki du jingkerman no, ki I no kata ka jing syakri ya ka bau belai ulai happy. Andai pi sngau kum bau belai yo sngau pi na sngap aba pipet ikiwai kiba syakri belai pi nujor no. Bat piang pian wujor no bat lesi tang gani ka jingyan wujor jong pi ka penduk jingkerman no bat dan na pedang jong pi kibla I senan ni ka jing syakri lesi pi dai ma pi bai I ya kani ka video menta bat habang akran ni pi kani ka video pin sayo ban light load to lesi kata ka jingpan jong pi lesi dan na pedang jong pi kiba pan ya ka kam ka jam kababiang kabapio ban terailat lut ya kam jong ublai la si pila terang di snam dei ba pikam terekam tapi terai tambah kata ka jing terekam jong pilong ka kalong ka ba pihak ban terai ru ya kam jong ublai ba ka ju ru ka por pi terai ru ban pendap ya kala ka yeng ka sam dei pila duai degi snam la si degi post nam pila syakri hok te ublai pila syakri gi briuru ndrei pim yo I gum kata ka jing duai jong pi pi ublai ha ka jing start jo umpat ai pi let's say ka daw kalong baudang pen khut ya ka do nut
udang penkut ya ka donut udang shna ya ka donut mending ong ba pim pat ya ka hok jong blendri udang shna ya ka donut jong pi ba unsai hadien ladau ai hadien ru kanum long shu kata ka jing syakri kanum long shu ka blai thau pi henry ka jing syakri la lut jong pi ka jing syakri ba pinyo ban trai full time how blai kanum long shu ka blai thau ya pi bat ka jing shania jong pi kala long bet tang how blai bah padang kita gi jing e gi ba pi bun kam pi ban ya ksat gi kam gi jam jong pi trai ru ya kam jong blai rei ublen penlong pi baka jing shania jong pi kam long shu ka jing la jong pi kan long no teli ka jing shania jong ublei ha ublei badai yang ta ka pendan buram udeng ta la strip no pi ki jing shania ha ubriu lesi dan padang jong pi pat ki ba syakri ki badan ki bahieng bahasam lesi ki bampat mat eu terai lesi pila duai de ki snam pila yam pila ut pila syak jingit pila ada ut pila ada duai hu terai malak pendim yang terai ngalak alit yalap isya shibun ki briu terai ki briu ki la yo ka jing pendim ga babun herai manga pat terai piong manga pat terai ki bahieng bahasam ki melak ban sengutu ya ka ega bangalik ha bakan jam simbat pida jauh umat tentang pisngau kumbakani ka jingyat ti ka jingbam yo jing peniem gi bahieng bahasam jong pi ka jingyat ti ka thar palat kita ki sia pisngau tentang bandu jingkerman no bat pisngau bau blai yo sngau ya pi ring akwa ban ong ni pi para bangat bau blai utri pilong pi terang palat te bakin appreciate ya pi lani bikin menjur lang pila ni bakin kin tap mat ya fi kin support ya fi ma hari hoi pila le yalap ki babun ki beri ki yok khia na ka ti jong pi ki bapang ni ba shitam le se dan ru kitu ki ba layo mat ki jing pelat jing pelat naki jing mlin ki basniu le se dan ki long yeng ki bala pra ba pilat ban yalap ma pi pilat ban ai ka tin jong bai pilat ban duai ka to ka long yeng kala suk kala kaman kala wan saka jing long kawai le se shitanga ki ba pilat ban yalap mo ki layo jing penem bat maki ki la sok bat ki long yeng long sang la sok nrei ma pi hab banyat ya kata ka lun li road ya kata ka jingya lenti ka bamarwai pila duai hayeng la jong ban long no om tan rei phim yu i ba ki bahieng ba samla se ki la ban long ki keme ki kpa ki la ban long henman paran rei pi yat be ni ka jing ka lun li road pa pila terang pila jau umat pila syak jingit rei matala de ki post nam phim pat yu ta palai ba mapi te para bangat pihak banyak yang kata kan sepen ini palai mapi pihak banyak tak balai usyak ya pi banyak kum kata ka jingyat lenti to dan pat na pedang jong pi let's say pidan ya ka tengah ka bampat mat ya ka jing penim let's say piru papar ba pia to syong kurim pimpat mat ya kata ka jing penim bat hadien pat ndala piladap dan kun dan keti piok mat yo try ka jing peniem pat pilah kemen palat pilah light lut na ka pop piladap pan penbab jes pilah ka arsin na ka umbot no sim pilah ya sya pilah no itu jing mlin basniu te pilah terang dik piong kanite ngar ka ki bahieng gin sayo la si utngal sawan ka jing peniem usah ngau tu ka bangale pila duai pila syirham ka snam ka baningkong ka snam ka baar snam ka balai bakat nang yat pi even man kamlong kumta ki wan pan ban ki jing tasam wan pan ban ki jing jar wan pan ban ki jing bam yastu jing mut wan pan ban ki jing nia ki wan pan ban ki bau setan sngo bau len share no on pendu men sim no pi batan le sina pedang jong pi ki batang na kadau utngal ni katanga ki bahieng basam men para pi bitar no yu blai pi knyum no yu blai bat pila i sna ni jing syakri pila long ba pensle akran pi kum gitaru ki bala du jing kerman hang ni pi sngo ba mdan shu ka pi sngo pila i no sendan pilet pai pen ban chakap pi bu tit jing katang ban ye gi bahieng basam pi bu tit jing katang ban yu tngal ni tnga pi mdan ka to jing bam ya map le se pengam dei banga ben ye pi ni nga shu ya tu yo pi ya kum kata bat pi katang yu blai pi mla shu ban ma yu blai ru ban ma bel di baka jing jong pi kala jat pen ban menta parang sngo ya ka ga pi ya nti
Ngasngau ni takadang am chemuan ban penram ipinga kran ya kanika message ba pinyo ban light lu. Di balai kan ba pihak banyak lesi gidan giba 4 let syaka pop ki badang temu. Dan teng kiba syok daw man ki ustan tap ikibat ki layat ka jingem ka ba khut ka ba suba ki khamle yain reina barkani ki jing kthang ka ba pimat na ka yeng ka sam ki jing kthang ka ba pimat na ka jingem jong pi ka penlong ipi ba pinlet yat aurea pan ban pinlet yat kelim pan ban pinlet yat ban chakalenti ka bam dai para na hinman le si pila kham he ka kertai nga le si pi gedang khamret ru tengah kuat ban ai kan ka jing hikai pi ba pinyo lat lut das ngap ya kan hadu bakut kadau balai para bangat piat nang ni kadau mdai bau blai isi pi tu tip ya kan kadau mdai bau blai isi pi ndai udang trin ya pi lengba kalawar ding ba kat le sikiwai gi sakri jong blai kimye hak baniat ya kan ka ba piat ma pi kimya ya kan ka jingyat tika ba piat ma pi hanrei ma pi te pihak baniat ya kan ka jingyat lenti ka ba tasam hadu kan ni balai namar balai ka jingpen selek jong balai kalong arsha api ka jingpen selek jong balai kalong kam kraw ya pi batla da pa pisngau tu ya kan ni pisngau tu ini balai sapendan kam ya ka tu ka jingye ka ba piat bat haba pi a ya ka jing hikai bat haba pi keran ni beri pi penduai sisa kan dalong ka ikhtiar bat kabor hendai dan na pedang jong pi pimut bat i no dan na pedang jong pi pila i no ya ka jing sakriru nama piat tasam pelat piang bau blai ulek siliang pi blai umlek siliang pi hendai blai kham iet ya pi iet ya barok kum ju hendai dan ki beri bau blai ujiet ngam tip balai ma pat kum yu Joseph tangan ong sha ya Joseph Joseph yo ya banlong governor hadin hendai syua kata bau blai un ayam Joseph pitip wahab baniat kum no wahab ban sha ino naki kami ki kepa jong pi wahab bania tang dang kena bau Joseph lai ukpau iet bai un rei ki hinman ki isi eu Joseph hadu kata balai mdai bagi isi nak kadang rei bau Joseph udan ya kanika anointing kanika jingpen slek ya kanika vision ya kanika dream ki beriu ki badan ya ka vision ki beriu ki badan ya ka dream ki beriu ki badan ka jing temu kam ki dei ki bala isi tam dau setan ki bala isi tam de ki wei ki beriu ki basakan tat tam bau Joseph hak baniat ya kani hak ban syak tap atli kum dei ka basuk piu kupar dan syuk na lor trai Joseph tang ki por dang leksi dang kat sao kat san senam ai alak banong udang kena ba wahab ban mat kita wahab ban syak tap atli wahab ban syak dia ka yeng putpar de dei bau Joseph u i no ma u bitar no u blai kunyum u blai u i no atau unum jen dalong governor num jen dalalong ba unyo ya kata ikhtiar ba kabor hadu kata ban penem ya ki para jong ya Jacob ba dia long yeng long sam ba dia jat benriu jiu barok kawai pin rei Joseph udan kawai ka quality ba padang kita udan ka jingsania oblay tip ba Jacob kapa jong unum la ban iet kumbo oblay iet yu pi Jacob iet ya Joseph rei umla te ban yada ai naki hinman ki para ki ba mut ban penyap yu ki mut ban share ki ba penmong yu umla te rei Joseph udan kata ka jing ya dai jong blai ka ba jan ba ka ba umla syu ban phai sunu hapadang ka jing thliu jong shania yu perkhat mudur pi ha ka yeng jong Potifar haka yeng jong Potifar ba ula pensai sok te ula lek ba te ula lek ba ka yeng Potifar jaiu Potifar ula ruspa la itu ula ruspa tang na ka bajing dan Joseph hari ki ksut kim e Joseph setanum e Joseph wat hayeng Potifar upa lengba ka tengah jong Potifar ban kwa brai Joseph ban le aurea ba kwa ban le kelim yu Joseph reu Joseph ula rikut ya la ka jong em shim la bitar de uble shim la ong yu uble shim la ong ani trai ma ai yang ka jing ka dream ka vision kata ka jing itu pau ban rei ma penyat yang ka tliu ma penyat yang ka jing sadi ngadu no ikpa ngadu no kemi ngadu no ka jing suk bat matang adalah poi hang niru ngalap pan sekali ka jing pensoi ngan le bet yang ka jing pensoi ngan enjoy bet
Uklam le tahu Joseph. Uklam dia tak dor no kata ka jinglong la dia. Kata ka karakter uklam dia no kata ka but Joseph ulale kumno. Joseph namar bau dan uang ngamdai ban penlek persya ban le pop yo blai pi udan kata ka God conscious ura kata ka presence yang blai uang ngamdai ban le persya yo blai pi uladan kata ka jing syapting yo blai bat shim la tre ban le ya kata ka ba ijli khmat yo blai wat ha kata ka ying ka ba usyang marau hai syakri la la malong marau ha ye jong Potifar bat hadien kataru kai ga ba jayo Joseph uhab ban mat ya kata ka jing syak keno ben nakaliang jong nyakalok Potifar pois nan sajil nalor bau le bha nalor ubla le bha ke yang tu Potifar nalor uklam im kata ka jing im klim ka ba yu hanrei syak siu pen ban ka ba sniu syak siu pen ban ha ka yeng jong Potifar da ka ba sniu pen ban ya ka ka bau le bha perkat pi ka jing ketang dai digi beri ka ketang ka dono nrei Joseph kata ka jing ya dai bau blai kalong ka ba jan bha bat syam la bitar syam la ketang ka dono bau le kumno ula le sajil la syate nrei ha penang jil ru syam la bitar yo blai udan kata ka do karakter pi kata ka donut ka babet bu blai udan kata ka jing syania u blai ka ba scam ba pat ha penang jil ru udang la pan ban yarap iki wei ki bawan ki badan ki jing le Joseph la ban ya tu anu ke jing ki dan ki beri te ngam tep balai ki dan ki beri la sipi dai ma pi ubayat dengan ni pi la syakri hak yo blai pi la syakri kam jong blai pi la long ka jing kerku yo blai ki beri ki la yo la lut na ki jing dikiat ki la yo ni ki kam auria ki la yo la lut na kata ka jing ka yeng jong pi ha ba pi duai pi ai ka ketin jong blai pi long tek ko mu Joseph hari pimat pan ban kini ki jing pimat pan ban bagi beri ki siu pan ban pi da ka jing sniu pi pilong tek ko mu Joseph hari pin le kumno ngaong pi wat ketang wat bu jing bitar syania ho blai balai bai pihak banyak kan ia namar bo blai umut ban ai ya ka kam jong ya pi ka ba kam palat liam ni ki wei ngala ban ong ya kata sya ka ba kam palat liam balada pila yai ne sisa ko mu Joseph pin sai i pasal fikir ta khat ka ba ka kam ka bo blai pinum penlong blai tau syu kata bat pin sa syania blai bat pin salong ka jingker ku om tang ya ka yeng ka sam jang pi pin salong ker ku ya ka jet ban riu pi ya ka pateng ka ban sawan ko mo Joseph ulalong le si piat mata baki bahayang job sang ki kan tat palat ya pi ki kan tat pim yo nang nun pimla ban ya tu wat apa dang ka jing syakri blai ru pimla te ban ya tu anu ngam tep balai pihak panya hari apa dang kita gi jing ka bapia apa dang kita gi jing sosi ka bapia ka jing itu jong pi ka long bet tang show blai ka jing nyam ka bapila ban hun ka dai bet tang show blai bapilat pi syong gi jing duai bat ka aibor pi ka aibor ko ba ayo Joseph bat pi hun no angta le sing ala ban ong pi utra la ni ka tanga ka ba jantam jong pi ki mala ban sngau tu pi digi pau snam gi mi ka jing syakri ka bapile kim slahi ban sngau tu namar ka ketin jong blai ka ong ba ubriu barang im ha ka do umla ban sngau tu ki ba ubriu bule ha ba kenjaman sim namar kilong ki ba kenjaman sim le sipiyo sha ya utanga sha u barang kenjado ubamla ban sngau tu pi la le bhai pi la le ge in repiyo pen ban tang ki jingkran penduk mesim kadan ka wei ka ngal syakri ya iwei nga syakri nga penduai pun bhai iwei ki beri ma kita ki hajar ngot nglayok ban penduai padan iwei long kemi bawan yong ba mensyua hapor bangampat kela ka bomot ngia iet ba silok dihenrei hadien dang alamat yo Jesus Christ kensan taulok syu isi no mdai tang bo isi sedang ban syok ban dat haduk atau wong ka ngalah kendet wong abang amat yo trai ngan mut baka jingsuk kan wan hayeng hari manalor ba isyania au idei kentai ibam trai kam mudur iwan ban itu yang kata yong bakadan kawai ka por teba bangalet ban kha khun ru khun ibasan let ban kha bat tau lok anong fi ha jaka bon wan kat ka jing khak ban khai khun bar yong aktang ga men siep kat u lok pi nor bu sho dat dei tang bu sho dat dei tang katar unrei hapar balik ban yo tai khun sendan kat katai hap ban nyat
Teng ada sengap ada janjau umat ngaru. Hari aingu yu try bangadan yu mensim jong ublay. Ai ka jing syakri na kaktin jong ublay. Ba itai ilong kemir ye tu yung hakum kata kapor pitep ba habangalit kai tai kun. Masuk ang hau try. Yung masuk ang hau try mdan syuk menu yu. Mdan syuk ban sign mu hap sign mu lok ramad yu ru ndrei mdan dan taki bahayeng ru kat nukin la. Ba hakum kata teba ngayok sngau te ba kakti jong ublay kawan man kata ya. Kakti jang uji sukses kawan ban bat yang ada dien ba yung asyuan ka jingsuk ka bapalat liam. Bang akwa ban ong pi kong itu iba pet namar pin sapet ba ingani ka video ngam ya tu kerteng pi. Wat kong pilalong ka ba jit jang ublay ka ba kampalat na giwei ki kentai. Ngam tip balai bihak banyak ni tang ba ublay ula jit ya pi banyak yang ni kalenti ba pin salong ka long kemi ini kong imdan jingnang jing ban ong kom ki jingnang jing start jang ka pertai ndrai idan ya ka jing start balai ka jing ya kendu jung i ka bala palat i kam bu jit jing katang yu lok ru bat ulok lasdang ban kam kala manta na kata ka jing lien ka basniu syo dat syu tang ba idang hap banyak yang ni ka jing ka bayat kong ngakok ban ong pilong tek kemu Joseph bat hakawai ka singipin sa long ka long kemi haba piyai ne au try piyai ne banduai ba kata ka jingiet jang uji sukres ka palat liam api pin sa long ka wai ka ri kun thai ka ba ai men sim ki wai balai bihak banyat namar katu ka jingiat jang pi ka long ai pi ban chania oblai un sayo ho wat lamanta umpat yo jing pen mulok jang pi bat ka ba ar le se ulak banum yo ru ndrai pi la long ka ba khlan ba ka do nu jong pi ka jing shania jong pi ka la long hau blai hadu kata bamdan syu sultan umla syu ban atak pi wat ka dujok kan umla syu ban penlet pat pi ka pop la ne ban tu ya kata ka jing suk ka ba pidan hau blai ngam tep balai ba pihak banyak ini kum juru oh nrei ngam tep nrei tang ka we ngatep ba blai sepenan kamrat ba pi kidan nang ni kibayat kum ta le si pidai ban pidai u shinrang ru ba syakri blai ka tengah jong pi kam ngau tu onang wat judu jikan man wat jubrat no wat juang bangan lek no syakapop bangan lek pai no syakapop tang na mentagi beri la da pilek umta sultan mot pimpat klannya ra jinglong mensim pidang senjor palat pika jingnya dai jong pi bo blai kampat klan palat rei wat ong ba pinlek umta ong try jisu pleng i te ya ka future josap pi kawai ka tin jong blai ko ong gumnu ko ong ba habam dan ka jing itu pau ki jak no pipi de bandan kata kai jing itu pau balai bang hap menyat ya kan ka jing kat ni tasam namar ka daw kalong bau balai ku ban trin yang bang anum syania su ang nunong an syania tang u baka jing jong balai ka dak pura bang alak ban map kita gi balek sni yang alak ban map kita gi bang alale ba akim pan pai pada apa ngan map ki kenang ba ngan long utau briu uba ka pertai kan sadan kam ya balai namar ba ublai sapenan kamrat ba fina mentaka buram jong utrai pinum ki syu pilang balas camp pi Moses hak banyat ya kaniru Moses balai hak banyat pai Moses ula em hakayeng uparu ula yolot ya ka spa ka pau la nang ka jingnang jing start ka ba syirkai jong Moses hanrai anda ublai ula jit yu banyat hak banyat ya ka jing sisa umlak banlen ya kata bat usha isi no na kayeng uparu haru bo paru mut ban penyap no yu ban Moses pi haba udang syong hayeng paru udan ka kemi ka ba jong Moses nadu dang ret ka kemi jong uhi ka hikai ka yarap eu ulayo kata ka jingit msim ladu ulayo ka sparu la biang let nrei andala biang let kita barokat andala jit ublai u hak banyat pan ban ya kan lenti riklau ka bapalat hak ban pat na Egypt hak ban let sa syariklau sau posnam hab litrin batu tu ketau kurim jung Jethro hab banlet man sekan ka jingsuk seka jing sau posnam para banget kam dai ga basuk hari Moses apa dan kata riklau simla i no ublai apa dan kata riklau pi balai bahab banyak riklau beriu namar kata ka riklau ngi sesuatu i ga jing jung ublai haba biang dai pidang bang biang ga spa ka pau bahien jang pi dang top mat ki ka tengah jang pi dang i pi ka tengah pi ka dang i pi ka dang ai hang tam empat sautu ira jigit jong blai anda blai la ra yang ai pi sekari klau anda ra la strip le de yang ta kan ka jingit jong blai kala ngam ha de yang ta ba pim dan syu nu no basania de yang ta pim trek syu ban let caka pop tang bagi beriu ki kentat pi let si pi sak kentat na jing train ni parlok para jong ngam la ban tip rei komu Moses ru let caka riklau nong sak kentat de yang ta ka karakter jong ula form pikwa ya ka jing syakri bahe pikwa ba baki beriu kin sengap pi apa pikiran hab banyak syai kan dikari klau
pilat lut chua ni ki pop na yong shu ya ka pop dei pop ka jing lat lut na ka pop ka dei tang ka basic kan ka foundational doctrine kan ka pilat lut re hapadang kita ki jing e pimbu ti jing katang shu gi beri pidap da ka jing it blai pidap da ka jing keman pidap da ka jing it jong blai kala dap pura pi ka jingat ka dap kum Moses ru hadin sau pos nam ba wan pai ba sedang ban lead leni ban yalami kun Israel lalong strong bak mudur kat ban yalam yau kun Israel yau pat Israel lada idok nut imong no tang ini barit nang tate sanu pilit long dang long kelung kena kan kidan hang ni sngoba map yang ki bakar ta jong ki kalarang ba androi ki dang long kelung androi mi no na kata ka jinglong kelung androi ki dot nang ni ki barang kena akarta androi ka jinglong jong pi kalong rang ba autrai ngakwa ba pin long rang ba autorai ngakwa ba pin mat ya kani ya ka jinglong rang ba autorai de hang ta pisala ban long kita ki nong yalam ki leader ki ban lead ya ka jet ban riu ru mdai tru tang ya ka long ying long sam ri wat ya ka jet ban riu ba ta ka dau trai unang penya ya pi wat let knyum Moses ukam knyum sau pau khat de ublai khat yu ndala khat aka to la warding la ai i ka jing tu pau yu Moses ri sau pau snam ura ban yu shari klau ban trin dia apa dengan riklau bau Moses ulah tip ha kata riklau tak ada yalam ikun Egypt sau pausnam Moses pelashu pelai ka jing terkong pelai ka jing bam duk ba ka jing duk bam hapok riklau lala ban ya yalam ya ikun Israel namar ulah adap ya leng ba shwa ha ka jing syak nyum ikun Israel ka bapalat Moses ulah ban yalam iki mudur ulah lihat bahagia kin rai ulah alam ring bahagia Egypt ulah penmi kin Egypt ulah pen cross ke duri au basau poi seri klau rai usyak knyum Moses wat lang taru dan ka jing pai no blai bonang ban pai no blai rai udan kata ka jing sani amar la train yu pi ngan wan lam sewei ujub ngan sawan lam yewei ba krau tam ujub ru leng ba kata ka jing dan spa dan pau jong usyak strip lut usyak siam lut nau blai barokat mdai tang ka tau yo senan ka jing pang tok jau nak khli kejat hari ujub wan siki parlok ban keren ban yo ujub ban batai start yo ujub apa dan kata ka jing kordet bar ka bakat du lai anong pi ka jaka ujub nak tengah sunan ujub tengah jong ujub ka ban aiman sim at least kaong pan yu tu tem bat yap no ka jingya jungujup ka balong tasam haru atampat dan bayat menun rei itu ipi bau jup shim la i no ya ka jing shania uut au blame dai bom uut mau kam pretend rau blai pindah sap yo jup yo Moses yo Joseph tengam dayo sngotan hari Moses uut au blai ujub uut blai ulang ya keren bet kumni blai hari kamut bau i no ate kata ka jing syakri Moses kam let te ban le pop ujub kam trek te ban le pop nama tagi ni ai uyat kata ka jing tasam rai hoi wat lau uut ulang anas so blai ke ai ga bau sya rai kai ka banga itanat bau jup ulang shim la let syaka popat shim la yo da ban let syaka pop setan kamla ban tenju yu banu mani pat yu blai wang ka babhar ngashim nu blai ka basniur ngashim nu blai la ka babharu pi hadai hata bau blai la tes sisam atau jup usayo arsya ki jingkerku ula yo yang ki kun ki bau la du no ki babhabriu ukam abandan ya kalok jong ukam i apa yang kata ukam isi habau la ruspa ukam lehe ya ka kadai kata ka jinglong ka donut ka baskam mudur la yo Jesus Christ berkat baun long unang penem baun long usim joka pertai baun baki briu kinya but ba yo Jesus Christ hadu menta ba manga ma pingi dang ya but yo bagi dang katnu ka jingyat kordet jung dan hang nu ban ya tu te ki senran jung ki i no te syak pen pong pan set syak pen lengkut syak ban tiu da ka pertai ka ai ka bau la le ba tu lek ban pen kia ulet ban be iki ksut lek ban pen em harai maki hite ki ben ki ino te yu ki kentat te ki mla te ban yarap yu harai udan tang yu kupau bah benang te pi lada pi dei ban long undong yalam ubakrau manga ma pir ngi hap ban ya igini gi jing tenju ba nginom let pai pat cakapop apa dan kita nginom ino e ga jing syakri nginom ang ino em harai apa dan jing kita ngi su pendam ret apa dan kita gi jing ngi sno au blai ngi syakri au blai mdai tang kata bat habau blai ula ai pi kan ni maturity
ia kan ika jing scam kaba mlak syuk bantu ia kata ka jingit na ublay hang tapin sayok ka jing syakri kaba klan bor bapi badadan ba kentat manu ya piru pim sngau syuk pim isi syuk pim bukti jing ketang syuk penda psyak pen sitam ru ka jingit jang ublay kalalong paka pi sngap man puli na pi penda la yo ia kan ika jingmut sisa ka jing syai na ka siti ki nong room kal nong ba pra ka ong kai kabangin ong ia kata ka bakrau palat ka bau blai ulale ladau blai udan ringkat mat ngi manu ban yang ni le persyak ngi kat kumbau la uklam benut ya lo khun bala khamar wei ba ula ai sangi hatu ai mo ngi ki ai baro mot mengiru nginum yat mo lang bau bau jisu yat lang bang ni manu tau bala ban mudui ya kita ki bau blai ula jit Mdan syuk balak ban mudui dan baru belai ula ai yang i ia kata ka jing yang mo right standing with himself ia kata ka hak ka jong belai ka jing ya dai bingilak ban yang khmat jong belai manu uban penram yang i mdan syuk balak ban penram na baru Jesus Kristus layap na mentajungi lapan mi pat eu bat usyong menta hakakti kamon jong ukpa Takhat kabalai pesan kong hatu danmu kabala ban penyaklat no daga jingit utrai jengi uji sukres kamutmu haba piat ikini gi jingit mentang mo ke ba utrai it chu ifi ladang idan kata ka jingit ka jing ya kendu ki kalamati mut ki jing syaklan share lani pilak syak pin sitamban lani pitangan lani piduk lani pidan ka jingma lani pila syak berngam ban syak penyap kat ka balai punri ko ang kum baka ketin jong blai na benta jong pila penyap ingi man la khasngi ya long kum kita ki lang berat ki balat syak kata ka jing syak penyap kat ka balai punyo ang hakini ki ai baro ki bangi hak panya kata ka jing job kadai ka jongi leng bau Jesus Kristus uba iet yangi baru pol wong do wong bangala snow scam bom dan syuk ka ka balak ban penyaklat jengi yangi nak ka jing iet jong ublai om syuk ka jing yap om syuk ka jing om syuk ki angel om syuk ki ksut om syuk kata ka jing syap tieng lani kita ki jing khuslai ki ba menta ki balasai om syuk wat kata ka bor jong ka dujok na jujok ki kanum lak syuk ban penyaklat ka jing iet ublai ni dan kata ka bor ha beneng ani ha pok kendau mdan syuk ke kata ka badan ha jing tau ha ka pertai ka balak ban penyaklat yangi naka jing iet jong ublai ka bala penpau hau Jesus Kristus para banget lada pidai ubalanget balasan sisa ha ka jinget ka basisa lada ublai uban penan kam pin sngau tu ikan ika ngin sngau tu ika bu niu pol utho baka taka jing iet jong Jesus Kristus upiak panyat yang ni hak panyat baru kani namar bablai ba bangin sngau tu ba kadaitang ka jingit jang Jesus Kristus ka jingit jang oblay lang bau Jesus Kristus ka ban ai ngi ta ka jing suk ka ba palat liam ha padang ki jing jar ha padang ki jing tarsha ha padang ka ding ha padang ka ha padang ki ai ka ba pihak panyat ha padang ka jing syak kan tat ha padang da jing syak kan tat bahi ngasam na tengah ha padang ki ai ka ba pidang panyat ta ba pidan kata ka jing suk ka ba palat liam bat dai hang ta bandala dan kanisha ngila scam ngim ki syu mangi salak ban syakri kiwai ngi salak ban lead kiwai ngi salak ban yalam kiwai syau Jesus Kristus para banget nganget ba pila jo mat yang ka jing hikai menta ka jing hikai panlong senran ka jing ban long senran dai tang kendet fi ba ngau tu ya ketinjong blai ki belangam ketinjong blai ki balayat ru ya ka jing bat ki ba klam ha ba uslak lawan ka to saw kalawan ku klam Para banget da si dan pi ki bela pai din no dan apa dang jong pi ki bela syakrim jau blai la pendan kam pi la be ki sut la pen kya ki bapang hari kini ki jing ki wan la yeng la sam kini ki jing ki wan naka ki brio ki bashabar kini ki jing ki wan ki khun ki kini ki jing ki wan ka kemi ku pa ki wan jing naki saudong saukun ki bat pi no pi knyum yu blai mi no mata mi no ngong fi kala ka bomut no lesi Bila kumyat kelim mi no nak kata jingyat kelim penbet no bublai. Bila yat aurea mi no nak kata ketit jingkatang. Mi no ni kita ketit jingkatang. Let biang show Jesus Christ. Sengau tu ikan ni. Pidai senran bala jit
ino ikini bat ngong pi da piwan pai pat pihak ban mi na kapop pimla ban syong sa ban kapop pimla ban syong sa tu tit jing tang pimla ban du no ya ka beneng na ka ban taki beriu pimla ban du no ya kata ka jingkot jong pina man taki beriu pimla ban du no ya kata ka jikiet jong ublai kata ka jingkot jong ublai na ka man tai mai pa na man taki bahiang masam na man taka balang na man taka niam gi rukam na man taki para syakri jong pi ki bay syakri lang resipi kenok pan ban ki ong pihak ban ya tu Jesus Kristus hak ban syak dia hau Judas hari entang na bau syak dia hau Judas ukam ino ya kata ka jing syakri jong ino ne mi no akranya pi pidai way na kiberi bala jihad jong ublay. Wat ino ay kata ublay so bahasyo la da pipai pat pila syem ya kalengkor ban tray kam jong blay tray hadu dakut. Pendap Jesus Christ ong that's finish. Pi ka jingya inti kadang jorong yem dai ban ino sitang. Da ublay uba ino sitang so bah. Fokus au Jesus Christ wat fokus hanu no. Yaro itrai kaburam sutrai to pinlang bala kerku. Lagi ni kintin tu penyok ka jinglat lu long pilak ban kol yang angan saai ni number mah ban penlong senran ya ro you try hallelujah.